Mentang si thodien ka khatpra tare ko nai tum ki nong yalam ka hiu tram Youth Council Mau 8 Circle kila led banyak kendu you Executive Engineer katanat PWD Western Circle Nongston ban kerpa ya uba unbatha you kontraktor uba pentre ya ka surang Nongston Mau en ka bakat ar kilometer ba un pendap no ya ka te ka surang Kinong yalam ka seng habaya keren bat kinong tho khubor hadien bakila mi na kamra jong executive engineer kilaong baka jingsuki jong ka jing pentre ya ka te ka surang kala bo ikipai pa nong let nang wan ha ka jing e namar ka jing sniu jong ka surang kala pelong ya ki kali bakin sakut haman la ki jaka kilaong ru bakat kum ka work order baka sarkar kala ai hau kontraktor kalong ba udai ban pendap ya ka te ka surak hapo ka apsan terek unai lur jong uni usnam bat ka por ka sa satang ar panai henry ka jing pentre ya ka surak pan dang bun ka padangsa kumta kila kentu jur yo executive engineer ba un batha yo kontraktor ba udai ban pendap no kloy ya ka te ka surang kumta kasin na kaliang ka New Traffic Council Mau 8 Circle One hak nak office maka PWD na Saimas Kasih District Halo kapang ka jor hal city kan putra ya kusurok na ston mai road kabakat ar kilometer na modom syamwaj ha bedai bat kan ka banta na kaliang jungi nila yo ban bu negeri jitho bu kopi hana office yang SP engineer bat kumjuru hakan ka por na kaliang go jungi ni wan nang kane wan yo sngew ke sisa na ka office bat kumjuru ha badai bat kane ka surok kala ka jing suki ban pentre kane ka surok kala wan ra ke jing e ye ke ba nong le nyowan jong ka dong ka than ba jungi kham tam ek tu ba pang ba sitom te kumta na kaliang jungi ka Mau circle ngar ka por ni wan akan ka por kerpat ru ya ka office ban lek jurik bat ban yakren yo kontraktor ban putra ya kan ka surok bat ban employee ro ban putra ya kan ka surok namar bakat kum ka jing ka junyu ka awak order bakan ka surok kadai ban pendap ma apa ka petrik jong guna September arja kusan ikum tan kaliang jungi kepat ya ka office kam tam ay yo kontraktor ba ban play kan ka surok ka bakat ar kilometer udai ban sim khia bat udai ban pendap ya kate ka surok kum ka order ka bla issue da ka office balada pendap kum ha ka bedai bat ka surok ka ba ar kilometer atau like kilometer ka ba bedai na ka no ston do modom ke i ba kontraktor jong kan ka surok ba pendap na kilometer bla sim khia hi bat ka kamru ke imta kala jandam de irang kerpa diu kadang don kapan ta mau udah haban semar kan pej ban biang semar badang don ikat to kan iki banta kabakane ka surok kabala ada ban siarum ta don jika tulajot tiba bom badang sniu dengan kerpa diu ban pej ban semar ya takum juru ban siang ha kini jika kibala kok nani nek start jot nomor ba i oj kajing pentre kala biang aljan long sukses 100% nek kadon ketuk kini jika kibangi habdang ka badang haban repair an habidong kamban drive ha habide ba kin kasro ka atlo like menta wat kumjuro sa koi bad hakan ka por na bu kan ka jing kerpat akmat jung pajba jung kadong ka than mo aji bar koi ni sukmen sibun bangilayo ya kena kesrok ka baar oleh kentar ka ba kalau long ka jing toy ba kin kerku sibun ya kadong ka than jungi ka bangil ap mi lenti da ki pau snam bat menta kala ka urla ke nga ka bu ka jing kerpat haba ga dai ka surok ka jungi ka ba ngia ban ya nyangi ini kerpat ikinong snong jungi ide ban pej ha kiri ban sumar ba om dai ban penjot ya ki signboard lane ya kinu jing tai ka ba nilai WE ba kan kaba pentre ya kana kesrok mar bakane barok ada ki tiar ne kade kesrok ka jongi baki ek ba pendiang king signboard ro kadai namta ka jingbu cintip namta ki jongi ki pajba jong kadang ka than hi arok bawai titang kita hi jing
kerpat nak yang jing kaseng bagi kerpat ipi kebai bak cakar pakai sembah ban ya trelang ban simpia lang ya kan jing kerpat jing naka HYC mau